กะจิงเป็นขี้กะวิปีปีฮัลโหลกะจิงคิวดอร์กะได้ตั้งบันเป็นเกล็ดยากะจิงสงเอาและเนกะได้วอด attention กี่ไปบ้าฮัลโหลกะจิงทมูจังกะบันเป็นดุโนยากะ district council ดากะ artikel ไลส์ปะญป่วยบัดบันเป็นกะลายากะรีกะดสตูร์และเนกะ redefine to the custom ฮากะบากินองยาลำจังกะกิละสดังชัวนาละเยียงกุมกี่ไปบ้างีหับบันสงุทุบากะจลามคาลายาkadang day kecela badang shania na ki weipat kecela habarok kiliang nadu kabam kadi kakup kasem bat ki chungdun kam maman lang kasngi bat ngila roban ong bakum bakhan dai 4% ngi dang shania baik na ki wei ka chingku dor ki marba mardi kumukhaw shini piat bat ki wei ki wei kadai namar balak khlain palat ka khayitu se Bangladesh ta ki kattu ka nengut ki bakwa rahak spa chubor bat kadai ka kam ka bae yak sarkar bang khang lat lada omla bani trelang bat ki pai ba nong shong shnong chong kecela kat kum ka ching sungu thu ki babuan balang lada ka demand ka bon ka supply ka duna ka dor ka kiu hanrai lada ka supply ka bon ka demand ka duna ka dor ru ka her ka demand ham khalaya ka bon ka supply ka duna ka dai na ka daw bagimar ki babuan ki balaj sha Bangladesh an anuksa ka si bachen tia hills baro ka we nginamla ban bam do masi pat chispa san phau hado aspa teli hakisngi tangba ngi ipat ki masi shane daki hajar teli ki wan hakisngi ka chingkeli mata ka long shanu kilej kam de ka kam ka babha ban shukudukti than yak sarkar habang isnahi yakicing ngakwa ban keli ya ka wipi shai picha bai hardor usinsar biskot kicur kicep baro nangta ulong usuru ka wipi kam de ban shim ka butan ya ka cingbe upai ba tăng ka daw palachan ka election MDC bat lada kandang yai beteng ban penthame tang penjop election kumni ngin hap yami surok lang ban ye persya